Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Komsi benta bante alakam ya ke jinglom brio, bapen ken ya ke jingyang paji ke basimitar, bat ban pensok ru, hakasu apo di kipat ba nong sosnong. Ka Meghalaya Rural Bank jong ka Shangpung branch, kala sim ya ka wei na kisenjam, bakam karpang na ka belat hi dalade shikisnong kitau, kenang bakipat ba kinyo ban sei pisa, bat komjo ban tap pisa, ne ban play account thamai. Bat ya kani kisenjam na tem kum ka doorstep banking. Ya kani ka doorstep banking ka balasdang na du ka khat artrek mutab na jemang arazar arpo. Hakasing kebaningkong lasdang na kasnong menska. Ya ka balapnya da ka Meghalaya State Rural Livelihood Society Block Mission Management Unit Laskeng Block ka bapet kerpang ya ki self-help group. Bat lengba ka jingrap jong ki bang lasakhiru ya ki katu katne ki village organization ki bakanthop ya ka yasno oktilang clear rangna ka ber saman Shangpung bat posnong. Ya kani ke doorstep banking la pelong hapadeng ke jingpen bank ke barenti bah ya ki kendon jing ptha jing sarkar ha ke bagi paj ba hi dalade kila shong khampaji ha ke jingjengai na iwei bat iwei pat ha ke jingjengai ke basimitar bat ru ke jing sat kho ya ki kti ha shwa bekin let say ne thap ya ke pisa bun sin ho pai i manda wan ki bruce po bang wan sa ki ke paisa yang ki la daman ka scheme ganu ko yo gi bun sin de wan kroi na bet ne bah ka Shangpung branch dapat ko igi chnong ki wa digi powderly lado kini ki kloken ring menska ki klerang na Shangpung pamanik thang tham klong lado wan ki bruman gesni tang chipang ngut chi chnong la penyu de khnya bha ka branch te I kam ko office yang ka NRLM dewi krek langi lalong bau deputy commissioner yang I woman chairman la kam jo BDO tadi ya pelujing mudi tapi igi nuksa ki wabah ki wala ki chkiwi ki district la ongi ila to perchangi kam ni hei thau wan digi bru cha branch cabang yo lai sa ki paisa iki mlai pha I digi bru yong I ulai rap ki hegi chno ne bhala de perkhat I de man ka jing job yoro phi ka bai gari de lai phi u pelut ten tin lai sa paisa phi chi spa arspa san spa andruspa ka bai garin hap wai phi telung ba ki ni ki bank sakhi ki yong I yang office ki wada jet lagi chnong wa pair da I training yi ki terangkat wa jing yelang khamat yang branch manager da ongi eu pha ki da ki la ki chnong yu krelang yu ka chnong wan wo pai ka kamnu pen wan la ne pen to yi te I jing suk yang phi man ki te ki bru ki wa him khia da la de ma bon sen ki bru man da wan ki cha po bank dang sedang yo sar wa onggi o wa pen ka sarkar mcha ki u wa turi sa bank hanrei ka ni wala ka sarkar to wo ya dai ipi ma snau tho wa to wa ka ni to ka jing to du ka yong ka sarkar hanrei ka jing ki yong I kam ga chanong man ka kam snau yong I man ba ka lu pendap ko I daga jing sau kemen to wa mandai ye na leng yo bang mandai ye go wan chanong I man penek pensak ke bahasa yang bubun walang yang kenal chanong yo I yang tentu ya kini kipai nang chanong yo I kam man ku snau thau kam tam kam hagen ni kas nai kam wa terusnya udah kelam dagi kenai ku he ber kelam kani to kasin ku nongkong hapok jantia yo I wada le ya kini kam teman ngang tentu kam tam hejing to yang nai kas ni man da jet argur wo sami bisa tengah umhoy na lingi paj ba umhoy usnyau pher ki usnyau si ki mau ong iye im ai benta gi ne man step I dau ki lanet na ling bang dau bukrek ki kajing sedang hite man na ling yong na ong man mdam em geduna ombai em kajing duna heni hitai te kadang te man ki paj ba hiwaro yong ga chnong yong I man em kam man ki usnau thau kam man gat ni rayo yu daya lukti kam ni man I kerpat I ke sarkar ladaman ku yai man yu penek ya ni untuk dekat ke lockdown penek werok celenter ya kan ka jingwan lagi di bang sakhi lane da giwi tuan ki ladaman ku da giwi tuan ki tenan lagi di department wan kai paisa ba kam ni habang hani chnong I de wele ngau ong te man kat kamu man I haman ska ini man hajing to yang kata MRB man bun hagi ku da account
lane ku dawa kasuk lane wa daman yang bitagi customer hartega bang sem jinge hi baj ba yong i awla ku la cabang kam tam gi luti le wajngai hajing itu yang ba gari ba motor le man cibun hi wara wasan man pendok nong go yi ba yong i tele man ho ye man tin lane unet lantar kan gi jingwan ai poisa senong yong na UDC ka batho ba nila ban ai kini ka doorstep banking ngaso komen sibon ba kan pensuk kini nong song snong ru haja bikin wan churu sangpung kala kham janga yaki te ngin wan ngi snong jong ki ngin ai ka doorstep banking kan te ngila ya song le perkhat ngila ikon ngala khat meeting yaki ni ki staff na po blog jong ka RLM mar bang habe trelang bat ki tang mangi na po bangin umla na mar ba hapo branch ru kadan kakam ka jong ni ban pendap te ngile song ngile perkhat ngong kumnung ngile te kidan kiri ki bang sakhiru te ngile perkhat bangin ban pha arhut ki bang sakhir ma kani kisnong kala kham he ngin pha arhut ki bang sakhi shane te tu ka sngi men cham tayo ha ka sngi Friday kila wan kiri ki bang sakhi bat ngila pentip saka snong ru bakin wan kiri ki bang sakhi bakino kino ki bakwa ban chem pisa kinwan shane kinwan pendap ki slip te ha bakiwan ki bang sakhi tu ka si kila syam bakila bon ba ki ba ki bawana krai ko balai spa ngudi te andala ada pakam ka jongki hang niru da kila wan phai sopo branch kila bun taki passbook banyak ban penbaik ki banyak ai pisa te ngi perkhat ladang ngi khot ngi ban pendap itu baro ka juga sengir ginum la ban ai te baro ke wan lang ka juga sengiru kindan ki bang susong kai ni po madan kin ha balik phai no klem ko jingok pisa no marka kam jingi klem la pendap po bang ka to sengi te ngi la khot undaka kur ta si khot ka kur sayo bat kala mare kini ki kur kin wan mata ka sengi kin wan chim pisa tela sai ka sengi kan wan sakawi ka sakiwi ba ki kur kin pendap la sai ka sengi kin wan la sai ka sengi ban wan drop pisa tikino kino ki papa ban tap pisar kila ban tap pisar ki papa ban siu ki loan ki pakwa ban play account kila ngire baro kata nin baki ni ki ban sakhi te shopping in le ikan ne ngila da phone irang basnong tengok ilum ki passbook jong kinong sang stong jong pebaro wan ra sport bank in update ki passbook mata selit ra biang snong te anda kila i kanu ka pisar ka baki don kin satip kanu ki don kamban sai te hadu mentate ka ban don kene ka lockdown ngin haban de ikan ne te lakut ka lockdown ka kum ka jing pempe ka sarkar ru la kadang aila dingi ngin le in betang ikan ni ka experience ka bangila yo hang ni ka jing te ngila ya le song le brainstorm pro branch te perkhat ki wegi snong ru ngin dang ngila jit ka wegi snong klerang na te ngin salet ka ta snong ru bikini ki ju ki bang sakhi kin salet te ngin ari ki to kan system khlang ba kadum long ko ma ka to sin bekila bu ne ki brew kila hap song ne ha ba pro si sin bekin pendap ki slip ru